Daphishisha nakaliang jong ka Good News TV ngi pediang sngewbha pi baro iwei ki bala banya don ringkat ban ngi hakani ka step pengin yo banya pendut por kendiat ya kebangi ngi puson ya Ka Ktien ke jong U Blei ngi U Blei pi baro haka kyrteng ke batiang bat ke badon bortam ke jong utrai ba unong pen jongi U Jisu Khrist bat nginget scam ba kini ka jingpuson ke jongi hakani ka step kan long ka bor bat kan long ka jingkerku na ka benta jong pi iwei ti kamat jingpuson ya kebangi ngin yo ban ya puson lang hakani ka step kalong utrai un ya le na ka benta jong pi ya ka bangala pensyong nong rim na ka kitab Eksodos kelenong ka bakat saw ka dekot ka bakat saw utrai un ya le na ka benta jong pi namar kata to ngap jar pi habangi puli ya ka lenong ka bakat saw ka kitab Eksodos la penken mau yangi bahabaki kon Israel kila mi na ri Egypt u paro ula babe bat ula kela ka jingbut jong u ba bale ula pelat yaki bat kumta ula wan ban be na dien jong ki yakini ngila ban syam haka Eksodos kelenong ka bakat saw ki dekot lai hadu shipo ha kebakum kata kapor ha baki kon Israel ki yo i ba utheu paro lembat ki shipai ki jong u kila wan ban mare ban be thong yaki ka jingtieng bat ka jingkulmar jingmut kalawan ban lap yaki bat hakum kata kapor kilas dang saban thnum ya u Moses yakani ngila ban syam Eksodos kelenong ka bakat saud khat way khat ar dei hak bakum kata kapor ba U Blei ula penken mau yaki kular ki jong u lingba jong u Moses ba U Blei hi unya le na ka benta jong ki Eksodos kelenong ka ba khat saw de khat lai khat saw ti u Moses ula ong hau tau pat ba what shape ting pi tu sange tu khmi ru ya ka jing pen em jong utrai ya ka ba unsa pen i happy hakani ka sngi namar kita ki Egypt ya ka ba phila yo i hakani ka sngi pin om yo issue lanu ru utrai unyele na ka benta jong pi namar kata tu ngap jar pi bat ngitip bahadien ba U Blei ula pensngo ya kani ka kular lingba jong Moses ke ek balaja ki kon Israel kila nang ya chakmat bat ngitip ba U Blei ula le ya ka kamba ka ba phla ka jong u ha ka ba ula pen khlat arliang ya ka duriau ka basaw bat ki kon Israel kila lat em shashiliang bat ki sipai jong paro baro kila ngam jelop bat kila yap ngi rukum ki kon Kristan kum ki kon ki jong U Blei baro ni don yala ki jong ki jingyale ha ka jingim ke jongi ka don ka jingong ka baong ba ki Kristan ki ba om don ya ki thma ha ka jingim jong ki long ki Kristan ki ba yap ha ka jinglong mynsiem a Christian without battle is a dead Christian ni kan maru ka jingruai ki HB ka basan spa khandai pinyo ka ba ni jus ngotanat ba ban ruai ha ki jingiseng khna jongi ka don ka to ka dukhat ka baong ki khna baro phar ki don ki thma man ka sngi ban job ki pop barit bakrau ko Jisu to iarap engi am tang ki khna ki barit henry baro nangi nado ki barit hado ki balasan ya kendo e ki thma ka jingim ka jong ki jingele ki ba bonjat ki bawan banyele persha yangi but haba kum ki khun ki jong Blei habangi ya kendo e ki jingele bat ki thma ka jingim jongi tongin ken mau ba ngimlong marwei henry U Blei ula kular ba u hi unyele na ka benta jongi ngidei ban long shlur ngidei ban bo e ki khmat ki jongi ha utrai bat ka jingpen em jong u bat ban shania tali ha u ar chronicle kalonong ka ba ar pho ka dekhat ka bakhat nyo utrai hi unyeng banyele na ka benta jonga bat na ka benta jong pi utrai uangru uangru haba ula ong yakini ki kon Israel ula ong kumno yaki uang to ngap jar lani ngila ban ong ru to lo U Blei ula ong yaki to long jai ha Ka Ktien pareng le si ka wei pat ka translation kani ka ba U Blei ong to ngap jar lani to long jai kalong be still but haba ngipet ya kani Ka Ktien ka ba ong be still lani to long jai to long jar ya kani Ka Ktien la shim na Ka Ktien Hebrew Rafa
kabamut surrender lani ban ai tilut sya U Blei. Ti kumta ke kabadon kam yangi hapadeng jong kathma hapadeng jong ki jingyale baro kalong ya kabangingin long ki bajai ya kabangin ai tilut ya ki baro sya U Blei. U Blei hi unyeng banyele na kabenta jong hi. Hoot ngilong ki breu ki batlot. Henry U Blei jong hi ulong U Blei ubaklan bat ubadon bor hado kata-kata. Bat day mau uban ai ka jingjob hangi. Bat day mau uban pelat yangi syasiliang kaduriaw. Kum ki kon Israel ngiru ni syabe thong hau soitan ubayale persya yangi. Ubawan ban yale yangi daki betap jong U. Bat ki jing penshoy ki babonjat. Henry kan mau ba usoitan onomla ban job persya yangi. Namarba U Blei u yale na kabenta jongi ladangi ailat ya U Blei ba unyale na kabenta jongi. Isaya kalenong kabasan pusaw gedekot kebakat nyo kaong kumno katiar baro bala tau persya ya pa kan om mentoy bat uthalit baro ubayeng persya ya pa haka jing bishar pan penrem kani kalong kabenta ki syakri utrai bat kahok jongki kaba nanga ong utrai. Kei baro akbau ki butap ki jong baman ken mau ki nomla ban job persya yangi namar ba utrai ulong ringkat bat ngi. Namar kata tungin long ki baklan ha utrai bat hakabor ka jing klan jong U bat ngin king ya ka jing king atiar utrai bingila ban yeng persya ya ki butap usoitan. Ephesos lenong ka ban riu dekot shipo ha dekat prangin shem ya kini ki benta. U Blei uong yangi Deuteronomy kalenong ka balai ka dekot ka ba arpuar. Wat syep tiang yaki na ba utrai uba U Blei jong pi ma uhi ken unya let ma na kabenta jong pi. U Blei na kabenta kaburam jong U. Amen. Tungin ya duai. Ko panjungi bahabeneng sa sisin hakani ka step ngi aingu ken try na kabenta ni Ka Ktien ya kabami melapen sngo hangi ken try ka Jingiaseng Ka Ktien ka jong be ken try. Iarap ingi ken try hapreng jong kini ki thma ki bangi kendo kum ki khon ki jong me ka jingim ka jong ki ba manla ka sngi ken try ki jingale ki bangi kendo ken try dala dengim la banyele persya ya ki ngi don kam ngi don kam ya me ken try ya kabami men yeng hasenda jong ken try ya kabami men ai ngi ka jingjob ken try hikai ngi ya kabangi la ban ai tilut ya la desha me hikai ngi ken try hapreng jong kin ki por ya kabangi ngi la ban long jai ken try Jisu ya kabangi ngi la ban shan ya teli ha me ken try Jisu namar bakat ma ka de ka jong me am ka jong ken try me men ai ka jingjob ngi ken try kumba me mela ai ka jingjob ki khon Israel ken try kumba me mela ai ki jingjob ki bon ki real crowd jong ka Bible ken try Jisu u Joseph u David u Daniel ken try nget scam ha ka step ken try Jisu me men sha skor ki jing khot karpat ki jongi bat me men ai ngi ka bor ya kabangi la ban job ikini ki jing yale ikin ki butap ki jong ubaman ken try khnang bangi la ban em ga jing em ken try kaba job na kabenta ka buram ka jong ken try hikai ngi ya lam lenti ma me ngi ken try manla ka clip mat manla ka sen jam ka jong ken try don ring kat ban ngi ha ka sngi baro ashi sngi ken try ki kam ki jam ki jong ken try hapadeng jong ki thma ki bangi ken do ken try me men long hasenda jong ken try Jisu kodor ma bi ki jing duna ki jing palat ki jong ken try Jisu na bai kini baro ngi pa na ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Amen.